cái bà ai jing shai ya cái này cái perthai cái coba cái long cái đây cái ski cái jing clear cái long cái nó tuli cái ski kita cái đây tăng cái way cái ski bà cái đây kata cái bà ai jing shai ya cái này cái perthai cái ski cái don cái way bat lam da cái don cái ski cái này cái perthai cái long bay cái perthai cái bà đại tha cái long cái perthai cái bà num don jing em cái bà dum bay ngau ngau đây hiện ta cái ski cái long cái bà don cam na cái benta cái này cái perthai namar ka ai jing shai ya cái này cái perthai ba ka ai jing em ya cái này cái perthai ta deng ta bau jisu ru ang na long manga u jing shai jong cái perthai mdei ba ai jing shai kum ka sngi henry u ai jing shai ya ka jing em ka jongi but kum ba ka sngi ka long tang ka wei u jing shai u don tang u wei bau tau jing shai hi u dei u Jesus Christ phinom la ba nyo jing shai na ki wei pat ki blai na ki wei pat ki niam na ki wei pat ki jing ai u dei tang u jisu u ba ong ya la de nga long u jing shai jong ka perthai ta deng ta ka perthai kam kran ya ka perthai reu kran ya ki breu na bau bleu i ka ta ka tai ka perthai ai ti no lo jong khon ba khamar we ba we ba nget ya u nam jat sho an rei un yo e ka jing em ka ba bam jikot na bau bleu i ka ta ka tai ka perthai kam dei ka world na ka perthai han rei ki ta ki ba shong ha ka perthai ka ba kran ya nga bat ya phi ba deng tau u ba nget hu ka ba mut ru ba pediang ya Jesus Christ komu tau jing shai un yo ya ka jing em ka ba bam jikot ba da lei ru onam jat sho ang ka tien ka jong blai ba deng tang kwa ba nong ifi ba new jing shai la dan na do ning kong u blai ha bu la thai ka perthai ning kong u ong to long ka jing shai ba du kren shwai yala de hi ba u on long ka jing shai na ka banta ka ne ka perthai u Yohanes ha bo kren ha ka gospel Yohanes ka long ka ning kong ka khot ka ning kong ter wang ha ka ning kong la dan u tien bo tau tien la dan ba du blai bo tau tien hu la long u blai but ka babel ka ong uniu la dan ha ka ba mening kong baru blai da u la long ki aka baro but klem u shim la long ki aka ru ka bla long ha u la dan ka jingim but kata ka jim ka long ka jing shai jong ki breu but kata ka jing shai ha ka ba dum rei kata ka ba dum kam piang ya ka u Yohanes na do ka ba sedang jong ka gospel ka jong u la introduce ya u Jesus ba u Jesus hi u la dei u tau ktien but uni uktian udehi ublay kabamot ujisu udehi ublay bada ula penlong ki aka baro but hangi ang ba klema u mshim lalong ki aka baro mut klem ujisu mshim lalong ki aka baro kablalong but ha u ula dan ya kata ka jingim ba kata ka jingim kalong ka jingshai jong ki breu kabamot ladam dan kini kasngi mdan jingim namar ba kamdan ka jingshai lada kamdan jingshai mdan jingim ba shisha lada umdan utau jingim u ba ai jingim kabamot mdan ru ya kata ka jingshai tadeng ta ujisu ulong kum ka sngi wang along mga ka jing shai don ta ka wei ka jing shai bam dan jing shai shu da ka wei pan la da pi kwa jing shai ka jim ka jong pi wan wat na ki wei ki blai pat namar kita ki sa tang ha ka dom ba nga snungu yu blai ba ujisu ulong ta uktien bat ka ni ka de ka ktien ya ka bang yo ban puli ka balalong documented dan ni ka bala tho ka bala penshisha namar na ka banta ujisu hado slai spa lai pusin la dep ya tho lo pa la dep tho la document ni kita baro badu jisa ba uwan ban pendap ya kita ki jing tho baro uwan ban pendap ya kita ki jing tho lupa baro badu jisu hi upen shisha ya kata na ka por shi ka por wong bangawan ban pendap ya ki jing tho ngawan ban pendap ya kita ki jing tho lupa ta deheng ta kwa ba nong ifi klem ka jing tho nginam la ban ngai bat klem utau ktien da shisha nginam la ken ban yo ya ka jing em ta deheng ta la fidon ka yeng ka sam la fidon ya ke jaka ka puta ki kali ki tiar ki tar ki mar ki jong fi nganget baka yeng ke jong fi ka dei ha ka kerteng ke jong fi bat bala tho ya karu ha ka ta dulir ka dei ka kot la dokumen ya ka la da ka dei ka kali ke jong fi habdan ka RC ni registration certificate la da kamdan ka ta ka mut ka tu ka kali kam dei ke jong fi kamu la pentikna hang to ba ka dei ka kali jong fi ka dei ke jaka ke jong fi ka dei ka yeng ke jong fi na kita ki properties kita ki jingdan ki jing em ke jong fi la document la tho ya ka ha ka jing tho ban pentikna ba ka dei ke jong fi la da kam don ha ka jing tho kamut kata kala ban dei ka bersyukur kala ban dei bersyukam dan ni kala ban du no namar ba kam don ka jing pen scam tadeng ta habangi ngai au jisu mdei ubashu ngai la ne bashu ya tho lu khana la ne bashu tho kita ki fairy tale ne ki khana puriskam andre une udai ubala dep tho
dagi nong itu lupa bala persat nong sim dau belai bala itu lupa syapang jong u bala dokumen ni kita ki barok namar la don hagani ka ktien ba jisu dai tau ktien ba tau ktien hi u long ken u jing im bat u ne u jing im u a jing shai ken yangi ba deng ta kwa ba nong fi klam u jisu pila yap klam ka sngi ka perthai kan yap klam u jisu pi pen yap deng tau jisu ang ngalong mangau tau jing shai jong ka perthai Butau bubut yang onom yat syu aga jingdum henre unyat kin hakata ka jing shai jong ka jing im. Wong ngalong u jing shai jong perthai utau buan but yang onom yat haga badum henre unyo ya ka jing shai jong ka jing im. Tading ta uta ubabut ya jisu unom sa haka umdum jong ka jing im. Onom sa hakata ka jing lengo henre haba ubut yu trai uyo ya ka jing shai bat uyo ya ka jing im. Tading ta but ya Jisu Christ. Pini bagani ka jing im ka jong fi ka badum kan kala sa ka jing shai. La pidon ha ka jing dum jong ka jing im ki jing le jong ka jing im pidon ken ha kata ki nyam ki rukam ka kwa nong fi kata kanom la ban ai jing im ye fi kata kanom la ban ai fi ka jing shai pin chu yat da ka jing antat pin chu yat da ka bashuta re kum ni kum tai pinum poi la da kam dan ka jing shai kum ba ha ka yeng ka jong fi la da kam dan ka jing shai nganget ha ka por miet kan shem shitam ye fi la da kam dan suka ski kan shem shitam ye fi Lada pinya ika kli damiet lada kamdan ka jing shai ngangai syata sya bapipit mu finam poi lanoru namar labam dan ka jing shai Rai badan jing shai ngi sngo tikinaban poi bat nginya ika kali tek patik ngitip hangno ka dan ka turning hangno ka dan ka thleu ne hangno ban ngi ban kyar lada ubreu ya ka badum lada wi ya ka ta ka bapernai umut ude umau rai bayu ka dai penban ka kti Lada uyat ya ka badum ka dum itliu lada uyat la ka ya entar yo I ka nala onom I ka ta ka tliu onom I ru ita ka riat unno la ka no ba unyap no ta deng tang kwa benong fi lada pi pi yat da ka jing antar ha ka jing em ka jong fi ka up ka jing ma yo fi tin ka jong blai kong don ka lenti ing ka bet e breu henre ka bakut ka long ka lenti ka jing yap yat antar am finiap ta deng ta u jisu ong ngadei manga ngalong u jing shai kumbau Ublay wala da ong naduk ka baning ko Exodus lai ublay ong ngalong ubang ngalong ujisu ong ngalong ken uta bang ngalong uta ujing shai tadeng ta utrai kwa ba unlong jing shai ta ka jing im pin bot you ba finum yat shu ha ka badum ngai la da giwan ki jing le ki jisu si jing thang ka jing im jong fi piyat ka kut lat jo ka jing im ka jong fi piyat ha ka ta ka ba phim tip shu ka ai ka ban ja ka jing im jong fi ta piyat how Jesus Christ pi bot you pinum do jing karmen Finum poi siya ka bakut lini finum poi ken siya ka ta ka basakma. Fin poi siya ka ay ka bautray ula bo nam ta jong fi. Tadeng ta la fi do jing kermen film dan security ka jing im ka jong fi. Ka jing im jong fi kamlang secure bot you Jesus Christ. Wow kuslay nam ta ka lashay. Ay ba ka lashay kuslay. Na ka bantay la dihi na marnga nga atip. Kumno nam ta ka jing im ka jong fi. La fi bot you bot la ka bot. Fin poi bet ka buhatam. Ang duway nam ta jong fi ni ka por ka bumanta la fi nang ya ka jing antat. Lada fi lalong kristana lada fi pat long ro. Kwa banong fi bot yu Jisu. Puli ka nagaktin ka jong blay. Kani ka long ka jing shai. Taktin jong blay ka samshi spa ka kandai ka spa san kong. Bagaktin ka jong ka long ka syarat hagi kijat. Baga jing shai ka lenti. Bat lada ngimdan ya kata syarat lada ngimdan ka jing shai. Ngila sakamangin ja lenti bat ngin yap bat ngin mensa. Badeng tang kwa banong fi bot yaw ni Jesus Christ. Puli ka nagaktin. Ri ka nagaktin ha ka donot jong fi finla. Ban lach ban le pop yo blay ban nganget utran ka kui fi ngan dwai ka ni ka pon ta jong fi lada kadang don ka no ko baka aga jim ka jong fi lada ka don ka ta ka jingka niam lada ka ta ka jingka rukom lani ka ta ki niam ki rukom lani ki blay ki bathala ki baka fi kini baro kin ha ba ka sngi ban kita baro kin duduk kin dam no bahaba jing shai kan da shai do kata ba pinum yat shu aga jingdom ba ka ta ki egi ki baka baro kin do kin dam no Bat ngakan mau kan kapor syabangan duai. Ha kapor balapan betai yang nuclear bomb. Kilaka wat ika khamat ke jongki kita kipai la I order ki ba hapil ayo snow ya kata ka siren phi ban ka ika khamat ke jongpi habali snow balapan betai ta bom ki thu bahaba ki ka ya kata ka kti ke jongki ru ki i pen ban wat ya kita ki thiet ki jaw jongki ki kti ke jongki ha ka betai kata ka jing shai ka crowd kata habala ka ki i Bagi itu breu kalong transparent ni breu ro. Bala da pet shisha ya kata ka jing shai lam ka ika khamat. La khabrip ika khamat dang yo I ka kti perkhat fi. La khabrip kini ka sni khamat ro kala don nang ta kani ka kti ru la hoi ka dala ka kuni henry dang yo I ya kani ka kti.
bari kita ki thiet ki jaw kata ka snam ha kata ka ti hapdeng jong kata ka jing shai ma kwa benong ifi ba ka jing shai ka jong try ka kham klan mane ta ka jing shai jong nuclear bomb jong atomic bomb la fi bi bot yu try shi shala ka don ka jing ka ma kanaro fin sa yu try bari ka boram ka jong gina dwai ka ni ka klep mat ka bumenta haleluya ha ka kertengu jisu ngada kren ya ka jing penjat ya ni ka jing ka dum ka baka ki khamat ben jaman sim ya ka jing pan thamai baro kana ja kana damno kana latno ba kana lotno ha ka kertengu jisu ben nazareth kini ki kon ke jamai kini ki breu mala jet but klamba me ko try u jing shai kin long ki riu ki ba yap kin long ki breu ko try haleluya ki ban sakut sa ha ka jing dum kinom don jing im bangada dwai ko try me lawan chini ka berthai amban penyap and amban penrem re me lawan ban ai ka jing im ma try ha ba me shai to ting shan haki ko try bagata ka jing ting shan ke jamai try kan rung haki ko try ba makiru kin yo ya ka jing shai bagi dalong ke jing shai namun da ni ka berthai ngada dwai ngada ker ku ko try ni ki kon jamai ya ki jing ele ko try ta ki men sim jing dom ha ka jing baro kin da latno ha ka kertengu jisu mana dok mata ka sngi ni ki kon kenam su slai sho yala ka jong ka jing im ka chuki kinam ya chu ka jing antat ne ka bushya da ka ba rumah lene da ka bushya da ka jing perkhat beriu ka jong ki hen kin ya da ka jing snow scam ken ya ko try da ka jing shai ken ya ko try da ka jing shisha ka tin ke jong me na duai nga ai ngo ni ki kon ke jong me try ki jing le jing im chu ki baro ki latno namar ba ki yo im Jesus Christ oblong ka jing shai ke jing ka dum to lo ba ka dum ke jing im ke chu ki ka jing ke jing ele ke jing susi ke jing thang ke ta ki men sim ke jing shap ting baro ki latno but try ha ba ki yo me ka yo ke jing sok ki yo ke jing kemen na do ni ka sngi ka dwai nga ker khoi ki ko try ba kin bot me oblong to jing shai namar dei tang me oblong to jing shai don jing shai shu da wei pat ha ka kerteng ke jeme Jesus nga dwai nga ai ngo amen but amen hallelujah try ker khoi fi bot yo Jesus Christ pinam ya shu ha ka jing dum jong ka jing em fin ya ken ya ka jing shai try ker khoi fi ngen second do pat ku bless you bon amen